Sngabalaw yamal unamla syu ban job ya kani ke kusnam barukor basi ubah kmadu ban yora menta kasnam. Ka Golden Boy Award kadika award balaseng da ka Italian Sport Newspapers Tito Sport House nem arjarlai. Ya kani ke kusnam la Aisha u samla ubadang apoka arpoisnem ubalapan ya ka jingla jung uban lekai baha ka shisnem. Bat ubaya lekai ha kawe na kilik ki basyak matam ha Europe. Ki kendon jung kani ka Golden Boy Award kilong. Player bal job ia ke Golden Boy un malak ban job yang Arsen wat lada udang deh hapo karta ka ba arpoisnem. Bat wat lada ulak ban lekai baha hapo kasnem ru. Namar ka Tito Sport kum kenong penyet ke ong ba we urang lekai ulak ban job ia kani ke kusnam tangki sen ha ka jingel ti jong kum player. Te kumta na kaliang ulamen nyamal un malak syu ban job ia kani ke kusnam malada udon ka kerteng ha kalisru. Namar ulamen nyamal ula dep job ia kani ke kusnam ha usnem arjar arpusau. Bat kat kum bakalong ha kalis ka kerteng jong pi korbasi kawan ha kmadu ban long kum nong job ia ke Golden Boy Award arjar arpunru. Bat ia unong job ia kani ka award on pun bana ha ubnai nombar arjar arpunru.